Kani ka All India Radio Shillong ka khubor dan pulia phi de meri nong kanti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor minta ka stem. Hendrewut ki kirtong kila pendrong kirteng yela de banyak khon ha ke election shiteng samoy hashala constituency. Ha Mizoram ka jingwan yalam mi ki phetwir bru na Tripura kan sedang biang nado ka laiterik urisau. Ka Sarkar Jilla kala de penbit penbiang ya baro ki program ban rakhe buram ya kalingkho snam sngi ka bashis pa sanpho jong Mahatma Gandhi. Ki khubor ki babanya. Kidan rewut ki kirtong ki balawan penrung kerteng ila dia banyak khun ha ke election shiteng samoy hasela constituency ya ka bala bo sngi ban penlong ki jing thap vote ha ka arphoi terik urusau. Min ka sngi ka badairu ka sngi ka bakhado wan penrung kerteng sawu ki kirtong ki lawan wan pendap ya ka kamram ban pen ithu ila di. Ki armur ki wei par ki kirtong ki bakenthop ya kirtong ka UDP uba balajit ku par sendram uba dairu khon jong Dr. dan ku par Roy ringkat beruba komen lightmon kirtong shimen kila dep penrung kerteng nadu mensyam tayo. Min ka sngi ki kirtong ki balawan penrung kerteng ki kenthop ya ka MDC na nongsken ni Congress Mary Kharpuri ibe ya khon kum ka kirtong shimen uba Mosjo Rockefeller Wanswet nakaseng PDF uba Joshua Warjri nakaseng BJP badu bating shan Latmon renga nakaseng Congress. Kajing bishar ki kot kisla kan long mentakasngi bad katare ka bakhaddo ha ka baki kirtong kila ban weng kirteng no ela dia na lumpung ikun kadela shai kasngi ka artarik urisau. Laban pen kemau biang hangi ba ka syuki na shela kala sathli namar kajing khlat no ka bakendit kensan jong MLA berim ubadairu ulampang jong ka yin darbar thawan ka Meghalaya u Dr. Donku Parroy bamkwai hadwar ublay. Kajing wanyalam ya palat 1,000 saus pa teli kilong yelong sem jong ki phetwir bru na Tripura syam Mizoram kan sedang biang nadu ka laiterik mentau benai ka pambuat arsngi hadien jong ka por bala themu khamaswa. Ki syakri sarkar na katanat ki kampo yeng ka sarkar Mizoram ki ong bala hab ban pen kemria e ka tarik na ki daw ki bamla ban kiar ka bakan thubru ya ka jingra khele ekmen ya kalingkho snem sngi kha ka bashis pa san pho jong Mahatma Gandhi ka bahap ha ka artarik urisau. Syosyo layo jingtip ru baya kita ki phetwir ansawanyalam na ka jaka sa shipor ka baha Kaskau sya Mamit district. Hadin jong kata ansale e ka badan kam banyalam mi kitu ki weipat ki basyong basa ha naising para bat hazachera. Ka sarkar ka labu ban ai jaka sa ki phetwir ha Mamit Lunglei bat Kolasip district. Ya ka jaka ban bishar ki kot ki slakum ka jing pensishay ladi labu on penlong hakasnong kan human ka badan ha upur usam ha pring ke jelam Mizoram bat Tripura. Ka sarkar jilla lingba ka office trikam jong ka deputy commissioner East Khasi Hills district ka tanat pathai khubor bat kiwei ki tanat trikam ka sarkar da ka jingetre lang ba ka Shillong Times bat ka Sinot College kin pelong ya ki program pa pher minta bat la shai ka sngi ka shitarik bat ka arteri urisau kum shibenta na ka jingrakhe kan mau burom ya kalingku snem sngi kha ka ba shis pa san pho jong Mahatma Gandhi. Hakti ka program la kan thop langru ya ka jingpen i pat ba ya ka film ka bede ba Mahatma Gandhi ya ka ba anpen i ha ususu tham auditorium Shillong bat ka put ka tempat ha Watts Lake Shillong. Kandan ru ka jing mare bat tam nyut hamadan golfling Shillong ka jing ko nya cycle hamliam bat hapolo bat ka jing yat pat ba ban pen sapriang jing hikai halor ka jing don kam ban le khot le suba. Hakawai pat ka khubor ka North Eastern Service jong ka All India Radio kan penlong ya ka jing kop quiz halor ka jing im jong Mahatma Gandhi bat ki rukom perkhat jong u. Ketika program ka nyat live nado ka por lai 100% minit janmit ha ka shitarik bat ka arterik urisau ar hajar khat khandai. Ki khna ki banwan ya shimenta kin sawan na South Lake School bat phila ban sngap ya ka ha ketika por balapo. Menteri Rambado Kari Narendra Modi ula kentu ya kipat ba baro ban pelat yala dia na ka jing bam bat jing di duma bat ban amsung tho bakla yau e-cigarette kanang mentai ke India ka bakoi bakya. Ha ka jing kran ju ha ka man ki bat lingba ka All India Radio Modi ula ong ba ka jing bam bat di duma ka pensep ai ya ka jing angot jong ki long ying long sem ki babun ba ka pensep ai ru ya ka jing im jong ki khna. Namar kata kalong ka badan kam manrat nadu tolong ya kani ka jing penmelin ka pasniu.
Uang baki brio ki sngotu ya ki jingma ki badan ha sigaret. Hendrai ki sngotu bakalapat ya sigaret ha ka ba bon ki perkat ba amdan jing sniu ha u. Menteri rang ba do ulaong baki samla ki long ka lawai jongkari namar kata ka sorkar ka lakhang sendan ya sigaret. Kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Kajing rakhi ka bashi sen shibna ya ka Rashtriya Poshan Ma ha South West Garo Hills District kalakut no minnin ka sngi da ka jingalang ka balapan long ha zigzag MFC. Kamat pedeng balabu kadai pendu ya ka jingpang penihar kepo. Ha ka sngi penha perda palat chis lais pak san phongot ki brio ki lawan shimenta bala aji hikai ki halor ki lat bante lakam ya ka jingpang pre bat penihar kepo. Kini khot jangka Swachh Bharat Mission Gramin Ampati kila peni haloran san ke nyong rukom ban pen kho yala ki kiti na ka banta ka kot kya. Hadin jangka tapat kala dan ru ka jingi kren bat jing penshai ya ki jingkili na kaliang jingi pat ba ya ka bala hikai pen smut ho da ki start shempang ki bana ka tanat jangka kot kya. Ka District Legal Services Authority DLSA West Giant Hills District kala penlong ya ka jingi kop quiz debate but extempore speech ha Thomas Jones Synod College Jawai minnin ka sngi. Ya ka program na penyaji kong di sotun ibadai ka secretary jong ka DLSA West Giant Hills District. Kamat balabu ha ka jingi kop terko kadai hatu ki video game ki long ni em ki papan mansao. Pratli ki school bat ki college ki banakalenga West Giant Hills ki lawani shimta ha ka tega lumpung ki bakan thop ya ka Government Boys Higher Secondary School KJP Synod Mingi Higher Secondary School Jawai Thomas Jones Synod College Jawai Kyang Nangba Government College St Mary's Mazaralo Higher Secondary School Jawai Nong Talang College Sokha Government College bat ka Jaintia Secondary School Jawai. Secretary jongka penat kabakmi ia ka jingbet jingbiang jongka mariang saudong saukun usiki Mishra min kesngi ula banjur halor ka jingnun kam ban aiji hikai pat ba halor ki jingma ki babonjan ki ba ap lada penen kam ya ki pla plastik. Habai keren beginang pathai khobor New Delhi hashwa ban sedang ka jingalang jongka Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC Mishra ula ong ba ka long ka badan kam ban kren bat pensung thu pat ba shapang ka tei ka jingma ka bakraw. Ula banjuru halor ka jingnun kam ban teliat biang ya ki mar plastik ki bangi penan kam menta. Hakawai pat ka khobor ha Assam da ka jingthmu an penyo jingkhot ban yo penkhot ya ka plastik na ka mai mariang ki bor penyai district ha Bongai gaw kila penlong ya ka program ka bakerpang ha ka baki brio kin ha ban lum ya ki plastik na keleng anda ka ladap kumba shikilo AA ki ha ban ira sya ka office municipal bat kin yo bainong pat da uno ujat saradieng ubakordor lakhot la wer ki brio baro ban lum ki plastik na laki jong ki yeng kisem na ki school na ki surok ki jakatre bat ki yo ki hat khanang man penlong ya ka jingthmu ka bajam. Air Chief Marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria minnin ka sngi la shimti kam ko buklido ubar arpun riu jong ka Indian Air Force ne ka kanhon ki sipai sun. Ubhadauria ulami bujli yaw Air Chief Marshal BS Dhanwa ubala shong thatno nakakam hadien ula shakri Southwest nem ha ka Indian Air Force. Ula shakri ha ka kanhon ya kun thama na do ujiliu ka kandai spa prapo ba ula lam khamat iki command ki ba bonjat hakikadan ki ba pher ba ula ban. Ubhadauria udai ubala yo ya ka kadan lado ha ka National Defense Academy ba ula yo ru ya ka nam Sword of Honor. Kajing tibet ju ha ka kam ka long kajing kenting ling sun ka bala kot 1,000 arspa san phau kanta ha ba khen kilum ba ula yo ban penher ru hadu arphun ru tali ki jat ling sun thma. Udairu uway ni ki kindiat ngut ki Air Force pilot banyo penher ya ka Rafael jet. Ha unaitung ha ka por ba persyang ya kajing penher ki te ki lingsun thma ha preng ki sipai India ba ki sipai France ha Garuda Ubhadauria ula yo ban kenting bat penher ya ka sajrong. Kato gani ka khubor ka kut baglawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ha kapor pra khatsan minin. Kani ka All India Radio Shillong sngam haban amantai ki khubor na Delhi.